We make this prayer to you, dear Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ. Kajing syakri ban penang penstat iki kun kikti jong ki nong snong jong kani ka dong kathain kata kalong kajing syakri ka ba dan kam bat ku mangila mensuthu kajing puli ka ba merenam mene ni ni students ba ka strength ladon hadu jan khat sanspa ngut ki students kam de shu ka school institution ka baret ka de ka ba he ba suthu ba lala ban ajing syakri ki bobon ki jingdon kam khamtam iki students ki ba dan kam ya ka jing hikai jing puli ki pair na so ban congratulate tu ya ka institution na kamenta ba lala ban set up sai ka science stream la shim snam so thu ki bobon ki jingdon kam hakanika jingpun kre jong ka institution la jongi ka council ru ila mang ban ajing ra arpolak na kamta ka extension ya ka school building recommend scam yo scheme kinja banyo lab banyo repair jang wiring to ni school nos yang nakasim juga basalak ka ngapet haki news ki channel banyo i badon ka kun samla nang ni bakayo ya ka position na buwan St. Paul's Higher Secondary School Marbisu kadaw na kerpat ya pi ki kun samla ba ki kun hep ki baret ki badon hakan di school sngeu bah minot bah ga jing puli ke jopi ki kme ki pa sngeu bah penslur ki kun jopi bat nangta andikila det bandi ia kan ka jingnang ke jingsta yang jonga rengkat bat ni na ka sorka ngin ya don bentalang bat kene ka mission ke jompi kapapin sedang hawa araja agusa ngagerpat ya presiden jongka pas People's Association bikin warna ya ka estimate kamploy ngin ai na ka sorka arpolak